Ka VO de ya hunlang SSG gawi na kasenken thai yong ka chnong Amkoi ka wahab hapo ka amlarem civil subdivision ni ka sngi da pynman go ya ka lekmen Chaad Rongkusi ka waman ka chat tenre waju sikai da ki wahe wasien ki long chwa man chwa ka thany war jaintia kam chi bentau ingo edem yo tre wabo watho hajrong ki kam wa bhawa ro wa de the wa ki pai ka chnong ka thau Ichim ka VO de ya hunlang SSG upenman da ka ni ka Chaad Rongkusi to kam chi benta ka yurim upenne pensa ya ka chat tenre kam juk ka riam tenre khnang wa ki pateng Hadien utip ki kamon ule kamen pen emburam ya ka ni ka chan wei wo ker le nei si wo bonjai Iwi wan ibenta yong ka ni ka le kamen to yo penmi ya rong poisa nei benta uchna kam raskur hakaskur SSA ka wa em ha ka ni ka chnong Amkoi Hawaya kalam waki bor pelai ya gani ka lekmen wakan thup na du ki dekhot waki bru wahe wakan thup yo rally poti presiden nong chobom kadavio Mary Lamin dekhot VO de ya hunlang SSG ka kunmin Lamin presiden VO de ya hunlang SSG wa ubarson el poti wa ibu ke chnong kana ki wah kani ka kenti ipen kre to de wakut sngau bha ya ki pai ba waki bru bana pertuin uwan sakhi ki ya kani ka Chaad Rongkusi Wekam jule yo no keluit mensin haroki kadi wajo wajam ki. Ubarson el poti kam rekhanau Rongkusi hakipor na chwa man ko wakong san bha. We ye wo pynman yaka dula da yo ye chaj ikia ibiang ka kamai ka ji. We wan iro ipar hapo ka chnong. Kam gadak wo ingo idem ya utri wabo watho. Doong ule wa hakini kisingi wan yo kam wada jandu no kani ka chan. Kam te yo pen im we yo tip ki pateng. Ongu em kam wo pynman ya ka la kamon chisin snem. Wei ha ka chnong Amkoi ka Rongkusi wada pynman khatdu khanau to house snem ar hajar a. Usidrang ha bagi syat ki don ajat ke kom syat. Kaban kong ka de syat pai ba, bat ka ar ka de syat mesti. Ka de syat mesti ka mut ka piasrim ba ka cinglet thwa jong barim ka pon mandai. Bat ka po jamit pade na du saw baje ter hab syat pade genthe. Ki genthe ki sta man syat la kunu ka po stan baje. Hadu ar baje la baje mustep. Kata kadai kom sat jong ki kentai borok simen bat hakade ki syat ki khun samla jong ka snong bat ki wek snong ki bawan hangne ka por janmet ki sei ka pisa si pheu ar pheu dangka ki si hakitu ki kentai ki basyat yanu yinu ba ki itna kom sat juki teng don ki kentai ki jo 1000 don ki jo 1000 bat kum tar ya kata kamla bodong mo ndai kadai kata kom bat kadai ki jing si bisa kam dai ka basniu kadai ka babha kadai ka jing pet bok pen erniu ya utul ne ka tung syat ka banang phaban bansat bat hagane ka jingsat jung ke thebro san sing pa ka don ka competition haga baput tangmuri ni ber mental snen kini ke sang hepkul ki bu hadu la hajar ar yo bajob bat sijar yo badan kata ka competition ban put tangmuri baro ki snong budan pawar kin wan menta ka jami hangne kin sim bentah kata ka competition bat unu bajob unjo kata muskit ke ba ar hajar tenta bat utu badan pada unjo sijar bat ki judge ki barah hang tu ki de ban judge bha klem don kanu jing sya liang bat ki judge ba ki judge ka tu jing put tangmuri berbor ki sim ya kinu ki bala ban put bha lightly ki sing mun kita kin ra ka thong kitu benang bha tang atli pade kitu mun la saren nemar ha sing the don sanjai te unu bola ban put lai mut la jok pa kata ka de ka rom pen long ka ne ka rom si ju Tengi degi grup SSG ke grup jenga ka degi keteng jong khilang te long iladan hang ne hadu hnya grup te menta nila themu man pelong ya kene ka Rongkusi ke jing themu jengi man pen mi fon man ta ka skur mar ngi kum ki grup kethei nimpat kot bor ben le ai rei tang ka ne ka to long ni ya phli jumur pra sengen thei ni mut ban ya pelong ya kene Rongkusi kana men yo ban pen sina ya ka wei kata ka yung skor tay jong ka school SSA namar kadu kadang don jing dona kata dang pen mi fon na bantagan ni ka skor ya ka de Rongkusi jengi te kum si benta karong kade ka Rongkusi kamun kadan santali ki jai ksing nongkong ksing kan thai ka baar kade ksing nalai ka baar ksing nalai kabalai pat kadai kaksing lakendong kabasapat dai kaksing mare te kabasan pat dai kaksing rai temun kaksing kan thai
kalong kum si benta ngi kum ikan thei habangi pelong ya kanega Rongkusi kamtam nadu mendain thai kila pelong ya kanega Rongkusi kadon jengmut ba namar si benta kaya da nak jeng pang jeng stong pen khoi ki men sau kum tiap parak khai ki jeng sneu ha po snong po thau long ki pen ki le buram na benta ki kan thei ak senya phet kalong kum tak sing kan thei te tang bangin lai nak jeng pang stong jeng mai men sau ti na pelong ya kanega Rongkusi men dai rei labun bun snem ngimpat yo men pelong ya kanega Rongkusi namar bun ki daw kalok daw ro kadon sabun de kiwe pat ki daw nakata daw long la thot ken ban yo men pelong ya kanega Rongkusi man law snem ten rei men tapat ni kum bikin thei sing SSG group safe group jeng la yo ba kanega kebuk ser keburupa ni la pelong ya kanega Rongkusi